Ka Open to All Knockout Football Tournament Arjar Pusau Arjar Pusan bela penlong da ka New Nongstoin Sport Social and Cultural Club kan penhap perdano ha ka Art Flight Terik besan Arjar Pusan Hamadan New Nongstoin ka tei ke turnamen ka prize kelapoi hadu pralak tingkah ha ka ba ha ka tei kesengi on sayo ban mi madan balapoi ke final galong ka Erniu FC na Shillong East Kesihil District Persya ya ka Menjurlang FD Kabrina West Kesihil District kita kitim berarti kita ki bak klan bor bha ha ka bak la yo ban perlim ya kitim ki bak klan ha kini ki game ki baladap kuman pen mau ba ka Erniu kala yo ban ile Persya bat ka light core ha ka fast leg hak baka Erniu kalau yo ban tap si gol lanat bat haka second leg pade haka jingle kai jong ka Erniu bat kelai kor kalalong mare drone ketak long ba omdan balak ban tap gol bat haba lang ya ka gol ke ba kini berarti ki tim kalau yo ban yele kai ka first leg bat second leg kumta ka Erniu kalau yo ban rung dan ban poi ka final nangta ka menjurlang Persya ia ka penok riwar haka first leg iba ka menjurlang klayo ban tap lightly ki goal nangta haka second leg ka menjurlang ru klayo ban tap artli ki goal bat kumjuru ka penok riwar klayo ban tap artli ki goal kumta ba khinlang bro artli ki jingile kai ka menjurlang klayo ban tap santli ki goal bat ka penok riwar klayo ban tap tang artli ki goal kumta ka menjurlang klayo ban tam lightly ki goal berkumta ka menjurlang kelayo bandrong sya ka final ha ka tei ke medan New Nongstoin kumta na galing jong ka New Nongstoin Sport Social and Cultural Club khot ka wer sa chisin pat ia pi ki pajba ri ik pej football ki badan syaki than jong ka West Kesihil lani kumjuru ki banajan bada jengai ba markhap jong ka ru ba sa chisin pat pinwan ban ai jeng kersian ya ka tei ka jengile kai ka bi itnat pa ka tei ka sngi ka ba ki player kinwan ra ki bet bha pro arteli ki tim padilo se kan sala ban ai jinghun yang ngi ki pajba ki bawan ban saki ban pekai ha kati kesengi ka por nam ta ban yele kai kan long bej ngadu ka por ar sau pheu jan min ha kati ka ar phlai tarik banai pesan Arjar Pusan hamadan New Nongstoin bat ka bay tiket nam ta jong phi ki perlok baro kan long no chispa tangka tiket ingai skamba pin ai jing kersian ya kani ka tournament kenang bakanang la manang kintiu ya ke kami lekai sport nak ke por ke pat hakidong ki than jong ke West Kesihil District kublai sibon Bagus aja tiap